Para log ba hasua bangin poi kham se khamat jong kani ka video tongin ya page bat ngin ya sngap shua ya kani ka jingkren jong barit adalbot nga nyai ong nyai ban biang ba no priang lo no ni suspension namar ka sulong suspense kita ki ba suspending ha ki sulong suspense ya ki pai ba bon balang aku akan ngipitang ni kawai ba aku akan present le dia ban kren hapo assembly kum unong thawai but umdei mga pen lani banga yele persya ya parti ndeng hapan bu ko jingkeli kan parti dah kala anut adu pan sim da suspension break kam suspend ba khalim ting bade suspend ba yang akum 17 akum UMLA jong 17 not long constituency ndrei ka suspension ke jongki ga dei be tangya kerten edelbot nongro jauh sentio kalau pikta ka kerten ga pen baptis te pen hapan sim ma pi hiru ya ke jingker clear nampo keren sibun Kendiat halor ka jingpen mi kubor jong barit adalbot hot ngitip ba barit ru ya ka jaj benriu tangba ladangi ru kamentoy ladangi pep no bania teli namar khamtam hakabayadei bat ka sensyar kadar hapo jong ka imlang ka salang ngidon kampalat ya ka jing ya teli klem ka jing ya teli kampoy syae namar marwei ngimla ban pen urlong ya kimat jing dawa lane ya kino ki isu ki bayadei hapo jong ka jaj benriu ka jing sedang jong kinong mikmat ban kren persya ya ka parti ka bakidon ka pen isyai bakum kita kinong mikmat kimdon ka jing ya teli lada kinong mikmat kimdon ya ka mensim ban ya teli khamtam wat ya ka parti ka bakila job ya ka election barok kolong ka bale no sisya nuksa bale barok sikata ngimpat yo ya ka ILP bale hadu menta ngimpat la ban pen urlong ban penrung no ya ka ktin khasi haka kernit ka bapra jong ka riti sensyar jong ka ri India kadau kadei baki nong mikmat jongi kimbu ya ka jing ya teli hakmat tang na kadau bomyo tiket uta okurtong ubakwa ban yang yele election weng no ya ka jing ya teli na ka parti kalong ka bompoy syae ni ai ka jing kuble ya ka VPP baka start sisya banjit ya kinong mikmat khamtam ki badon sisya ya ka jing ya teli bat ngisa ki khamtam hapo ka KHRDC MDC jong ka VPP ki don sisya hapdeng ka jing ya teli haba kinong mikmat ki ya teli om don jing bakari jongi kan yai kiu la hakino kiliang shushu wat ladangi jaj benriu makanaru lada ngim kwa ban ya teli long kumbangi isi yala ka jong ka jaj benriu ladangi kwa ban long ubriu ubala ban penya teli bat kiwe ngidei ban bret suwa ya kine harum kabankong kiar na kabakwa burom ko anam kabaar wat ya ka kardan ban syakri hok kabalai habaki paradkot kim sempediang ya ka jing ai jingmut ngimde ban letut tang na kata khamtam lada kamde than kabala ban kta nang ta kabasau tang na aidau barit ngimde ban letut ya ki paradkot khnang ba kanne ka jing ya teli ka jaj benriu jungi ka don kam sisya bandon ki sengsan pertei ki badon sisya ki nong mikmat ki badon sisya ka jing ya teli namar ka jing ya teli ka long ka bor jong ka jing job haki ki baro to ngi ki pat ba to ngin ya teli banjit da ki nong mikmat ki badon ka mensim ban ya teli khnang ba kari kan kiu kublei shibun